nakaliang kejongka balang kejong belay nong thamai box set shlong ni ai khu belay ban ni pidiang smom hai pi baro ki prabangi pi shakani kejing shakri ni ke step ni twai yo belay bo belay ni ban kar khui pi iwe pi we ha kejing shimman talang ban ya snot rangkat ban ni lamba kani kejing seng online Hashwai ka bangin yo ban ya shakmat de kejing shakri tengin pendam hai kejing duai blay bot kupa jing yu bah beneng nyanyu ime nakap teke di kapor ka bombi melaang ipung ki khon ki jombe bang ada duai ngade penkentang ki di kapor jong kejing mani kejing shakri jung ime penkentang ki kejing ruai ye kejing duai ka kecin kejing me bot yo shakri jombe bang penkentang roi ki tu baru ki mensim ke bakodor ke beyo ye ka banya sno lang bangi lamba ke di kejing shakri ha ka kerteng kejing mi uci singi duai amen ngidio ban ya chakmat ya kejing shakri jungi ha ke ni kapor da ka bangin ya sok lang ne kejing ruai ka ba saus pa anreu kejing ruai ka ba saus pa anreu ka boong shania how try kita ki masyanya hautrai unyarap ya kiman kasni kin yo kabay nong lagu lagu trai bayay putang yuji suhi Shania terlihat utrai ibayat halenti bakim jing im jong piru kanan yo jing shai abaki put you non pen im Shania utrai jing im jong ba ulay ushem jis ngau ha uji sulong ulok jong ki kin om don jing ngau shep kim bis ngau ma putrai udon rengkat pat ki ba pen bet pen kre la jing im pat ba le ka mon jong utrai
dài tăng bát u nòng tân yên kiên trong bát u chiếu non khen hoài chân yang trai chính im dòng pi halakas miru to raya Khot ingi lang baro hagani ka por jigani ka step bangin ya duai lang ka jing duai ka long na ka banta ki param ngai be ki bapang ge bishitong ki bayat lamba gani ka jing shitong jong unu khnyang jing pang yin kan mauro ya kitu ki yin ki balamat ya ka jing ja ka jing smosi ki bala dono ki be ki bathon ki jong ki pat hage ju ka por ngin duai ya ka ni ka por ka jing shakri bat ka ktien ga jong blai bagan long ka jingker khu na ka banta jungi tu ngi duai lang hage ka por try ba bahangi ahingo ime se sien pat kumba me mala juba ek jing duai jungi ki por baro ko try gi wan se sien pat ban khot kar pat ime me men yo ban kar khu ki ki parabangai ki parlok ki be ko try ke bala ya lamba ki jing pang ge chistom ke bedon ki yeng ke bedon ki hospital ko try ki bay kendo yaw new knyang jingpang ko tra chi subakador duai ke jingpen khia bat ke jing pelai lo jome ki duai ro ik ti long yeng ki bakat kila dono ki be ke bat hon bi joki pentingan ni ki ai bor karshan ni ke jingem ke joki duai ro na ka banta ka ribet ke jai pen re ke jungi ki duai ke nong sen shar ke jongi ki duai na ka banta ki to ke bedon hakmat e ya ka ban ai ke jingrap na ka banta ke ni ke kendo ke jiki stong ke jingpang ko tra ker khu na ka banta ju ki wei pi wei bagi da pen kantang se se ni ko por ka ktien ga jong me bakan da long sha ke jing ker khu ngi kong pai lang jong me ha ka kerteng ga jmi uchi su gi duai amen ka banta jong ka jing slok na ka ktien ga jong blai ha ga ni ka step ka long na ka kitab unahum ka lenong ka banding kong bat ka dikhat ka ba nyo ka kitab unahum ganong kalanong ka banding kong ka dikhat ka ba nyo ka ba ong utrai ulong ubabha ka kut baskem ha ka sngi ka jing jinjar bat u ithu yakita ki ba shania hau kani ka kitab ya ka ba unahum wala tho kadi ka kitab ka bodon tanglai tli kilanong bat habangi puli kani ka lanong ka banding kong hagi banta ka bashakmat nyui baunahum ukren shapang ublay bau blay ulong ublay ubathotchen nang ta shushu uyathoru bau blay chungi ulong blay ubapen hiar kaput yakita kibayele persyayu ublay ubadap daga jingbitar yakinong shon jongu bat om ju pen kesan yo boman lano ru bat ukren ru ya ke jing it hopau ka chu ha kalonong ka baar bat ka balai shapang ka jing kalon jong ka nong ba ni nebe bat ya ke jing jot thiao jong ka ni nebe Henry hapadeng ka di ka jing long ka jong blai ka ba sotanat ka long ba ha ka di ka khot ka ba nyau jong ka di ka lanong ka banding kong unahum uyathu bau try ulong ubabha the Lord is good utrai ulong babha what hapadeng ka di ka jing long ki bau blai ya ki bau nahum layo ban yathu handre nahum usyam ya ka jing long bha ka jong blai ha ka jing em ka jong ngangai ngi wei pi wei ke badon hagani kapor ki banget ki ba shakri utra
ngimat ya ke jing long ba ke jong blay ha ke jing em ke jung ya kan mau ngi chu ruai tu ke jing ruai chorus ka bong blay ulong ba ba blay ulong ba ba kum ki banget kum no ngi tep bau blay ulong ba ba hatu ngimat hatu ngi syam bau blay ulong ba ba kum banahum ulayat hu ingi klempep kidon ki por kidon ki klepmat ki bangi kum ki banget ngi yai lengba ki por jong ki jie ki por jong ki jing shitong kidon ki por ki bangi ngi so kum ba umdan mono bala ban so thu igi kat shabangi phai tang ki jing sudah kat shabangi phai ngidon ke jing do jing kermen Henry hapadeng ga bakom kata kapor de blay ubangi mat ya ke jing bahaju habangi phai ki khamat shu upet yang yu jingo yangi de blay ubahapor jo ke jing kerdu uba pendap ke jing don kam ju de blay uba psa uba ai ka bam ka di uba ai ka kop ka sem uba ai ka jing kot jing khia ke jing em jingi uba ai ya kal air wa ai slap wai ya kamariang wai ke bangi ngi don kam ke jing em jingi kata ke de ke jing long ba jong blay pra ngebe wat ka don ka por ka bangi ngi klet ban ai ngo yo blay ya ke jing ba ya ke jing isne ya ke jing kerkhu ki bo u kerkhu ha ke jing em ga jingi henry wat la kataro ngi mat bangi shem bo blay ulong ba ba ha ki por baro jong ke jing em ga jingi But shushu ke jing long ba ke jong blay ke jing em jingi de namar ba u kloy ban map iki pop ba di kerengkang ke jongi ngaju perkhat ye gani gawai ladau blay u tau ye ke jing telot ye ke jing duna ye ke jing boman ye ke jing bomhok juga jing em ga jingi ngamtep kan long ko no henry nu blay ke jing ba ju shem la tau ye Om Sham la thau ya ki jing telat jong ka jing em ga jingi ukloi ban ma begi hakalo ko por ka bangi ngi phai ki khamat shu ban om try ya ra begi try snai pat hakata ka khlem ha ukloi ban ya ra begi ukloi ban kner ya ka kti jong ka jing ra bat shu ka bas moten hat ka long ba Unu blay ke jing long ba ju kat hadu bola ai lo jong khon ju Jesus Christ ban yap ban syak narpna ban sa narpna naga benta ban ket ya kalat kelet ki pop ki jongi o ke jing ba ke jong blay u perkhat naga benta jongi u perkhat naga benta ke jongi ha ke jing ruai sam galanong ga bar pulai kat khat ka bakhadu kilan ki bakhadu jong ka tu kat khat ha ka tu kalanong wong shisha ka jingha bat ka jing isne ken bot yanga baro kisngi ka jingem jonga ngenomla para bangai ngenomla ban hiang hapadeng ki jinghe jong ki jingele jong ka jingem lamda ka don ka jing isne ka jong trai de ka jingha bat ka jing isne jong ki bo bot rangkat ban ni ha baro kisngi jong ka jingem ka jingi o ni ahingo yang ni blay ya ke jing ba bat ke jing isne jo ngamla ban klet hakiri ki khindiat teli ki singi ki tayo ki balale no habangi kum ke yeng ni lamat ya ke jing pang ke jing shitong ka ba ke yeng kala ya lamba ke ke jing pang klam baro shiyeng bat ha ka bukum kata kapor ngem nang shu ban le kumno ni pai ki khamat show blay ni duai ni jam ni jaumat ban ni ka ketiga jong trai ka bu jubab ya ka jing duai ba do pen khia ikit khat ju ka ye ni ai ngo yo trai ka ta ka de ke jing ba bat ka jing isne ka jong trai o ka jing bitangar ka jong blay kala dei ban hap hangi namar ka jing baman namar ki pop ki jing sneo ki bangi ngelale henry ni ai ngo namar ba blay ba dap de ka jing e ba ka jing isne sham la le komta ya lagi jong ki khon ki banget ki jong ka benta ka baar ka bangi syam hang ni unahum wong om de tang bo trai ulong ba henry ulong ru ka kot beskem
hakasngi ka jinjinjar, a refuge in times of trouble. Baro na pedeng jongi, ngiyat yakani ka por jong ka jinge, ka por jong ki jinjinjar, ka por jong ki jingele. Para bengi be ngakwa ban ye thui pi da ka jing skau scam. Utrai ulong ke kot baskem, haki por ke jinjinjar, haki por ke jinge, haki por baro jong ke jinge mga jongi. Wala da kadon ke kep ke por, bangim nang show kumno banle, hande ngakot ye pi haki ke por, pet show, pai ki kmat show, pin mat, ya ke jing, ya kata ke jing long jingu, ba ulong ke kot ke baskem. But om ka kot ka baskem ulong ru ka jakari na ka benta jungi ki bangai. Akan mau ka por bangi dang kham khna ha bangi don sishno. Ha bangi I gini ki sipai Border Security Force BSF. Ha bangi lek ha ka kam ga baki ki don. Nyi I baki ti ya ki ki khara ya ka khndo. Bat ngi prakhat ki le ayu. Hadien la ya thu ngi. Baki ni ki karai ya ka baki ke lati hapo jo ke diga khendo. Kalong ban balada don ka do ka por ka baki ki nong shun. Kini ki sipai na ka wai pat kari kin siat ban light na ka jing syak siat ban light ka jing mansau kiri ha kini ki karai. O nyi I ru dang ha kini ki khendiat sngi ha ka bodon ka tu ka thma ha peneng ke Israel bat ki Hamas ke nong Palestine. Kumno bakiti ki breu jong ke Israel layala mai ki di sipai banrong hakitu ki krem banlat de ki di jing terbom ki missile ki bala penher de ki spa atli ban penjot ban penmensal gitu ki breu ban habaki don apo ju ki krem ka don ke jing shnga na ka banta jong ki prabange bi hapdeng ki por jong ki jingele Haba unong shon jungi usoitan uwan ban yele haga jingim ga jungi hanglo ngin pedre ka ga jaka ka basyan ka bangingin pet na ko abanong ifi ka dei tang haki kti ga jong try pet show hangta ka don ka jing shngan hangta ka don ka jing so scam namar bo unong shon ki bor jong ga jingdom ki bor jong ga prthe ki nom la ban ktayengi ngasyat kan mau habang ngepek ki babon ki breu ki sultanat banthok ya kan ka kitab sam khnai phuai haki kali ki jongki ngasyat perkhat ayu kadon kai ka bakan ki kitab sam kadon bat haba ngasyem ban pule ya kan ka kitab sam ka bakhandai phuai kalanong ka baar bat ka bakhandai ka basultanat ka ongkum ni ngan ong syapau trai ulong ka jakari jonga bat ka kot jonga ublay jonga hauba ngashanya uta ude ublay ubalong ka jakari bat ka kot jongi ka kot ka bakhanai ko nawame atrai melong ka jakari jonga utrai ulong ka jakari jongi ong udiu nong waisam nangta syuk hakalanong ka basau pun reu kalanong ka basau pun reu kadkhat ka baningkong ka ong ublay ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jingarap bahajan haga jinjinja ulong ka jakari ulong ka bor jongi bat ka jingerap haki por ki jing tinjar ko ki prabange be piong bangi yat lamba ki jing jinjar ngong pi pet show let show ude ublay obalong ka jakari ka kut ka baskem ka jongi nangta kalanong ka basam punyo nakani ka juk kitab sam kadkot ka baning kong toy sene yang ha oblay toy sne yang namar ka mensim jonga kari hame shishaken ha ke jingka ki thap niang jome ngangri tat onda kilaya jano kini ki jingjenjar. ฮักกิทับเนียงจอมเบงันรี
Pishayoi bagi konsiar. Habaki ya rangka baga kami habawan uslam habawan galer habawan kinongshon ki mare shaka kami kiri hagi tapniang joka kami bat kisngau yaladi kini ki konsia hangta kadon ga jungshngai kom ki bange habawan ki jinge habawan ki jingele habawan ki jingchenjar habawan ki aka haga jingem jingi habangi leiban rong hagi tapniang ki jong nong penem jingi u Yesu Christ habangi don hagi tapniang ki jong u bleu kpa jingi kadon ke jing shngai kadon ke jing shngai shong hangta ong nong roi sam tat onda kila ya jano kini ki jingchenjar habreng kini ki jinge prabange bi ri hagi tapniang ki badan bor ke jong tra bat hangta kadon ke jing shngai kadon ke jing shngai ke jakari ke khut baskem kalong how try ubangi ni shari ka benta ka balai bat ka bakhadu unahong wong om tang bo try ulong baba om tang bo ulong ka khut ka baskem ha ka sngi ke jing janjar hanre hangni u yathu wong ba wi thu ya kita ki basyania hau. He cares for those who trust in him. Uithu ya kita ki banang basyania hau. Om dei tang bo uithu hanre u depru ya ka kerteng ka chongi. Para ngai bi hakapor ka chong Noah habo bleu pen shlei ban pen jot ka perthei phikan mau bau bleu uithu yo Noah bat ka yeng ka jong ban plat imiki naka de ka jing shlei usumar udai ki nam tangi kan mau hakapor ka bau bleu thang ya ka sadom ba ka kamera namar ka jing le pop jengki kumno bau bleu ula plat im uithu ya lo jong breu jong ulot bat ki khon jong ban playem ki nang tangi kan mau yo Shadrach Meshach badu Abednego habala bread iki hagalawar ding namar bakila mane yo blay boem la onga Bible bau blay uyai rangkat bat ki hagalawar ding bat om syam la pen mensau iki namaru blay itu ya lagi jong ki breu para bangai be tongin syap tongin om syap te what happening gini ki jing jar happening gini ki jing ya ki breu jong onga Bible itu baru tep ingi de ka kerteng. He cares unda ri unda da unda care unda sumar ya kita ki breu ki banang banbu ya ke jing shani hau hakipor baro sam kalanong ka bar kad khat ka bakhat ar gong sok kita ki breu ki bashani hau tra blessed kalong long balakar khu ya kita ki breu ki banang ban shania hau tra nangta ngakwa abyang ban puli nak kitab sam kalanong ka balai puar kad khat ka boshipo ngap ayu ka Bible kadon ban ong sam kalanong ka balai puar kad khat ka boshipo ka ong shisha kijing sosi kinlong yau baman ubaman un sheme ka jing sosi henre uta obashani outrai ka jing isnei kan ker ya ubaro saudong oh smawi ya ka kten jong play kita ki banang ban bo ya ka jing shania kita ki babbo ya ka jing shania outra ongka Bible ka jing isnei ka ker ko di ubaro saudong anam don mono balaban ktayu namar ka jing don ka jong utra kalong rangkat badu bat ka yeng ka jong nang ta shushu hakalanong kabanre puar nakade ju ka kitab sa kalanong kabanre puar kad khat ka bapra ka khat yang aba de phi ko ki para bangin shania how try hakipor baro chonga chingem ga chongi ka Bible kong bu ya ka jing shania how try hakipor baro ko ki para ko ki lok be lagi ya lamba ki jing sob ha jo ka jingem
bo ka jing shania how try langi ya lamba ka jing skosi langi ya lamba ka jing langi ya lamba ka jing sok ka jing kemen langi ya hakadu ko por jong ka jing em ka jungi na khot engi hakadu ko por tongi nang ban shania how try ka kerteng nahum ka jimut jungka kalong comfort pentingan ublay ula say yaw nahum hakapor shwab un penjot ya ka nombak ni nabi bo un ai ya kata ka khubor jong ka jing pentingan ka khubor jong ka jing ai man sim wat hapadeng kata ka jing bitar ka jong ublay ya ka ni nabi naga benta kitu ki man sim nasgo ka de ka khubor ka badai biang kumau bleu la sayu nahum kaderu nakabentah jonga nakabentah jongi kum ki pangai nakabentah jongi ki kristan nakabentah ki mensem ke pakodor ban sayu nahum pun ai iki kentin jong ke jing pentingan kum baka jimut jo ke kerteng nahum ban ai ke jing shan ban ai ki kentin jo ke jing ai mensem walada ko mengolongi fish khmat mende walada kala day bau blay unda bitar ublay onda penhiar keput ublay onda penjot ya ke jai penreu ya ke ri ke be hapdeng ke jinglong baman hapdeng ke jing snail henry ya ango namar ke jing ba ke jing snail jingo kadang tak na ke bentah jingi oh ke jing ai jingo kadang biang na ke bentah jingi paishu la de don pedeng jingi ke be le kai na ke jing ke jing ong fi kat ba kajing bitar ka jong ublay kat ba ublay udang ailat ingi bangin pasyu bangin kalah ka bomot pediang ingi ka khubor pen scam shania outra haki por baro to ublay undi opan kar khu ingi lamba kini ki chimpan kan mau naka ktien ka jong ublay banga duai ba ublay undi rap ingi ba haki por baro jika chingem ka jingi bangin kpai ki khamatyu bangin pai ki khamatyu namar ngin sotho bolong play o babar ulong ka kot baskem pat ke chakari chungi pat ulong ru u play o bangila ban shania haki por baro hashwai ka bangin yo man penwai no ya ke de jing shakri tungin ya snap ya ke ka khubor jing ruai The God that healeth thee, I am the Lord your healer. I sent my word and heal your disease. I am the God your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord your healer. I sent my word and heal your disease. I am the God your healer. You are the God that healeth thee. You are the Lord my healer. You sent your word and healed my disease. You are the God my healer. Ngalong ublay kajing penkia ngalong try kajing yokya kak tin jonga kan jam jing pang jong me ngalong ublay unong penkia ngalong ublay kajing penkia ngalong try kajing yo
nga kan penjam jeng pang jong me nga long blay nong pen kya me long blay ka jeng pen kya me long try ka jeng yo kya tiên trong mi kan penjam jing pang jong nga mi long blay unong pen kya các tiên trong mi kan penjam jing pang jong nga mi long blay unong pen kya các tiên trong mi kan penjam jing pang jong nga mi long blay nong pen kya tungin yo ban duai bagin yo ban penwai no ekini ki shukri ha kini por try aingo ime ha kini por habang ile yo ya kaban shukri ime kumbami mala kreni ile baka ktien jome shisha melong bole bo bha bot batap le ki isnai melong try ka kut pas kam ge jakari ha ki por je ki chinja ban melong bole uba itu uba nang ban sumaringi habang inang ban shania dan ai bagi ka kubor kan long ka cinggar khui we pi we bari kito baro ki bai snow bagi ka ktien be jome kar khoro ki jing ai jing shi ka kam be jome pediang ki lati long ki bore ki long la ka bandapan peniar ka hima ka jome ba ka bawai no to la ai bagi jing e ka jong Jesus Christ ka jing e ka jong ble bo ba lembat ka jing slok ka jong men se mo ko to ki ka la we ble ka nor ka bangi kom ka ba ki bangai ki ru khoi ke badan hang ni but kalem strong slap ka puthai nando manta shri ki arta ba bom jukut amen blow kar khui phi baro